ban itu ialah kinong nikmat haka election manwan ukencat syai walam shepi ya kathup tip ialah kikertong. Hublei phi bro hi pada topik ini ka program nemsa ai hublei kam tam pang ki pada sno mulai keteng ba step bon parndem u shong basa po mo na kwar pan ngadei u phun basaw na kin rumut para chung iba lambon kharloki belong i XMLE trong lim constituency at kunjur i hunji tong rela rendem te ngara pendep ru ya ka BE political science honors buona phi le se bin kindet ya kini ka jimi ki jonga le jong thmai ki jonga re ka thmai ki jonga kalong ba ngawan na ka yeng long kpa ki le kun hill state man pinyo ya ka jela jongi jing la yo jong jela ka jongi pat kilong kpa jonga kide ki nong tho ki nong pin biria ki MP bat ki MLA ti kum ta ngam sko thmai tani ngam sko kendit yel dia mengarung iskani ka kam san mas ma lamar ka yeng ka jongi long yeng ka bin jo kren ki ki bidei bat ki kam san mas ma kalong han ka state dan hadu ka national level ru kunju ngalong ru unong sna ksiar ubala hakapateng ka balai namari la shakri yaki paiba kusnong mungai but ki benta ba pher jong kare si wat ni lakini ka kam ngasdang na dok por jing pait ki mama pat hangi hangam ta na persyang man ai jing shakri ka bahap para ba bahatam syaki customers ki jongi bat ni nang ya biten ni kam nang ni bat sekhmat kunju habai de ba ni election rajar apply ngasukwa man pun kan mau diat ikinom jit ni voters padi kinom nikmat kunju ba nyihapan pai syaka constitution jongri India kaba kamadu jongka kedon ka preambles kaba peni ba kijat benriu ba pher kijat kitin ki ba pher kirti tustur ki ba pher pat kuwe ni hap ngin don ni kata kaku existence na dia bengin ya imlang kawe kaba wan hina to kitin bom unity and diversity kumjur kijat niam Hindu Muslim Kristen Jain Sikh ni hap ya im sup im san hap len jungi UAB ti pinapai hini kisnem bela let habadin habadin po jing sansa dengan BHP ni begini ki jing sultanat bang jiyo adu nyo lalu kadon ki jing pher pat ka jing do jing kermen lam takalawe jungi lami ni ki jing persyang wan hangi ka bam lo mesti ni kini ki jing persyang wan rai kendi compulsory hamtam hakabide bat ka jinget ba ka jing mani ka jungi ti hakabide woni ga benta ngasu don bok le sing laman ong ning sudon jingkermen ya ka jingwan ka jong All India Trinamool Congress ni ka TMC man bu nong rem ka ni ka jela ka jongi ka TMC hangai ka de ka party ka ba burom par ka babur renti bahai ni sensar khadar di India ngalaman ai nuksai kata bidai ba Mother Teresa Foundation kabar Jakarta kam jing sister Catholic kabar nanti kal kata hadu menta kalong kaya baik biar nanti bar kawai kalong Sirampur Theological College nang bakla
cakap puli pastor ke babun ni North East state kili puli yang dia berkejala ke jungi itu unjuk kalau bayar nanti masih mundon pala tak kidon nah kue ki bentar jung kejala jung green dia lah si kam tip kan mampunuh ki dia kau itu na kwa bani berpau ni bakal kata kadi kecaka ke bagi kena North East bat kena kasih jungi ki Julet Juan bat ham semua kuat ya kenu kecing tambor iki pembecu open kan mau haus nam khat kan dai span ru ar kalau don kecing iki hang ni hari lum jungi persya yak sarkar Assam kabala mud ban pelong official language ya ka Samis hai ni ki lum jungi tien re hau tu ju snam ka China kalawan man hiat ma ini bentar ke North East but kiriu kitiki nongi ki ani rilu dungi kila pensangen o ini ki pa company snok tilang banyu kun ya ke China kabalong pecingma ka bakam kraw ban ya kan iki ki akmedi official language ti ngasu ngaru angni kalong ngonra ya kecing skong junga bakum kini kapor lade binisnok tilang po ka TMC manya khuni kini kecing hidu di kerman nam takalawe kecungi kalong thik kung mengi ya khuni ka ikna ya yeng rinu khlaw la ap apo kecing khang kecung kecing start kecungi lade manya khun sa itu khla bodan khmat jing khang ikini ki khnai in si pe hadien ti kawai kena kabaka bahasa tenaru ya kini ka TMC kelong ngai pila ban ya kai tu kacing ya kun jo kai ka election ha West Bengal kelas election ni bakalala bakal job iku BJP yang tu ti ni kerman scam ru ba hangni po me kala ngin job ya kini ka party BJP pada ke TMC kan wan khabor di habede be kimat rekam nakaliang jonga bat ke party jonga nila da pen kre ya kitiki sporli ki pledge dan gidi ko jimut habai pipet igini kitan pledges dan kitiki sporli gidi ko jimut jonga ke party kalong kepala pen kre ba belum database ngalong kalong systematic ulapu nanti berkebalam real estate kabala ban pentrekam mulai ke mundur ti nakaliang kejongaru ngadon katu ni kawan pet ini mat rekam bat kaban kong ngakam idon kam kolong ka kwat khya hakabidei kwat khya idon sibun ki ki bangi na hap pan bah namar ke jingram dor kalong kula kata iki duksuk ti ladangan poi hapo ke assembly akwa meni kranikum lu ikni wala ki don ki department lu badan kam ban menteri kam bahai ki kum ka veterinary ka fisheries ka industries tourism bat ki bai dei ni menta ka ai ka badan mon ong kolong Yum daton kam ban dia keren ki babun kesulong mangin pentrai kam bahai ki tenat rekam jong sarkar bat ban permiso na ki kadang ba kejala cungi kan roi kepat bat kan don kajingyo jukot pebiang da ka ba kali anta what ya ka problem jong unemployment ngam ong tang ki educated ki non educated ru kala ban onra jing mentoy kan wan pli hilat yo kam yo jam ti bali ngajit ya TMC situ ifi kalong bagat na lor bakadon kimat rekam ke bawah kadi ka party ru kman yakun la kumnu republisi masih perkhat dia pada kani kacing terwa ia kani ka tiket junga na mawala da kawan ki party ki ba sipo arpo lain live publicity
ngan jenderal keranga nomor ba ladang idon makana ki jing tupung bobha ladang mla ban form government kalong ba ban ong bangin itrekam skman nrei da ka jing don almost republic seat kadi ke parti ke belum possible man sna government man nge skam ning no positive ta bukan sna government ka don ru leadership ke jong kini ba Charles Dr. Mukul ba George but mingi ki belum si ki belum well qualified ban yalam state jungi to under the level nama the way ki prepare ki manifesto ba leadership ki ngai ba kami kelihatan push ke next level lah kenika inti ko mental ada ki pai pa ki ai ke mandate jongki ki ai ke jing kesan ke jongki tin ta kada ini ki election ke juk menta ngadan man ong ba inong tabot inong jet ki de ban khen ji khen bhai ni ki ai bro imla man sule mala man su ong su de la ini ban snap ha ban snap ha ban perkhat ha ban shop hen jet ki nong khmat ki jong fi ti kawai ru ngasim ka kabu ni kapot ba ngan scam ba ki bun ki riu perkhat ki khaw perkhat ki nong tho hang ni snong mai ba namar ka dikesin ke benikong nga ba kinwan ban ya ai jengmut ban ya slok ban ya tay yak snong mai ba dia ka jelahi bro kawai askwa ro ban kan mau ba kinu ki political parties ba form government bat ka konstituensi jong ba mulai jadi ban perkhat kham kerpang ya ka jing he si ka jing dan sampar hajar voters mulai ban ki ya ka jing he ka jong mulai để xin làm ông ka mulai mata ka de ba he du konstituensi po Meghalaya di kumta kerpat bagi new political parties ki form government kin kham khat kerpang ya ka konstituensi mulai ban itu ialah kinong mikmat haka election man wan ukin chat sai walam shepi ya kathop tip ialah ki kertong